Padang kejingmi ki kenrum kenram hakabaya day berga eksamen tungkam na kebenta ke Meghalaya Civil Services, Meghalaya Police Services, but Statistical Officer Jongatanat Veterinary, kalami kejing kena babon ki samla ki do ya ki kam, kabaki day hok ban yo tang namar kejing don ki hair officer, na lor ki MLA ki bertuklar, hakapor bapendong ya ki interview tungkam. Kini kejing kena mensua ke jukut tang hagi dukaan sya, bat hagi linti sengkian, ni wat hagi jaka pulih, nrai menta kalapoi syakishkor jong keseng ki samla pulih ke Khasi Students Union. Kini kejing tuklar na ki MLA bar ki officer ka long, da ka baki ai jengmut ya ki basyim interview ban jet shwa ya ki breu lajang, henrai ki samla ki bangat hakum kini ki jing ja kim not ban mi syakmat ban penpau ya kene, namar ke jing syap tieng. Chairman ke Employment Monitoring Cell ke Khasi Students Union KSU, usamla Ruben Najar Ulaong. Bakum kini ki jing kena ki judan na kapor syakapor. Bat namar ke jing bam dan ki saki sabut, omla ban pinsi syaya ki. Henry, ke jing le ke MPSC ke penpau syai, bakini ki jing kena ki day ki basisya. Nalor kata Ulaong ru. Babun ki samla ki jupen sngau, bah kapor baki lek ban le ya ke interview, ki basyim interview ki keli jing keli ki bam ya hap satya. Bat ban kenturu ya kinu ki bangat hakum kini ki jingja, kim day bandon ya kanu ki jing syap tieng henrai, ki day ban mi syakmat, ban dawa ya la ka jong ka hok. Kum ban syukado baka Khasi Students Union, haka step jong ka lai pau tarik unaitung arja arpusau, kala lek ban bu dor khas hau chairman bat secretary jong ka MPSC, halor ki kenrum kenram ki bami, hakini ki kendiat sengi, halor ki eksamen tungkam, na kebenta ke MCS, ke MPS, bat statistical officer jong ka tanat veterinary. Halor kene ke KSU kalabu ke jing maham ya ke MPSC balada kamla ban penbet ni pensyai hapo saupu prakenta bat ki jing dawa na ke MPSC ki bakal bu ke KSU ko ang bakan shim ya la ke jong ke sin jam. Ini magandang ke jing ka interview sa po MPSC. Ya kata pet ki allegations bunsin ki ban. Mo ba kisnam ki balada ni bunsin ba ki don ki interview through ki bakim pa ka teng jing ki amba teng shim interview yang kena ki ministers ki officers ki prepare ki bahaya kerdan haka government ki ju pendik ki ju ai recommendation ki jongki kum kita ki ki ju ai ja but nakaliang ki kena samla ru bunsin ki ju wan chakmat ki ju penpa ba haka personal interview ko junga ki keli tangka ki keli kimshim keli ki ba long out of topic hande ki pan ki keli question ki ba sub basu di kita ki ba nakapor ngi ju sungo ban hande ho kita ki long tang ki allegations ngla ban pinsi shai kita bro hede ka jingle jong ko MPSC kum kini ki pat kapen tharai ngi kapen long ba ki ba ong kini kena ki ba piang bat lingba kani kruoru nga ko pasal jingmun sekitu ki samla ki ba julong victim jong ko MPSC halor kini banta ba pidi banlong ki bunsin ki samla ki juwan syakmat ki jupen ki jubatai ngi sipang ka jing ka jungki re ladang ong ki pat hatu pi ni pianun ngi nelet lang bagin penpau kita ki bro bunsin ki kendan din te kai ka ba ko ban patai ki samla ka long ba pidi banlong slur aba pi dawa ka hok pimdi bantieng ke ik banja ke ik ban long namar ba lada pili hi ka hok ublei mundon dekat ba pi pat ke ik basniu kan moncha hadi bengle i hatu ka jipin chai na kalang ucaman ni kum ka seng ngimla ban pediang ya katu ka jipin chai katu ka long tang ka ik ban tap it miao ya ka jing bakla na kalang jungki ka baning kong kum mangila pini ha ka dor khas menne ngala depai kalong ba kumnu haba ka MPSC kamdon kata kapadan ba penlaj ki answer ki de kumnu PI pada kata ka answer ki sya kita ki ba file petition but takadi baki don kum kata ka format bakila ban kena ki ban kila ban challenge ka answer ki kamut kila dengan pelat pat ba shwa bakan mi ka result kanang ba kinu ki badon kanu ka jingsu ba ka bolong ni kum tai ha padi bi jing kili kilaban pensyai re ka MPC khamshim le ya kata ki boro ka ba ar bing la mi ko ban pin snow kalong ba haba ki ong ba hadin bi kilari assess bank ki marks kilap ba hendri pu alnut ki qualify to ya kata ki lightly ki jingkli baki bakla ki hadin ki reassess ki baka jubal kalong ka dokumwe tu yang hendi kin don pat kita ki kena ki bakla ya katu jingkli te hei pat kita ki kamdon kanu tu kinu bing ibe sya minus ya kamang
but onda kan don kan ni jing fair kini 100 marks ka cut off kan fair jadi kata rum imshim I bakan don ke iki ku kata tikan iki boro ka jing pakala na kaliang ka MPSC naru ka sinjang ko bening kong hi bakila bangi chuong kila ya lan na ka prosedur ba ka ibikibu but ka ratio bakibu ka ba ki kena ki ban pass ke prelims biki ban niche ka means kamdi bantam ya 15 ka ratio 1:15 banyak original post bakidon tekat kum ka posi ba like sandli ki post ka balat kumut ki kena bandi ban qualify ka means kila bandi sans pa arsan hakalis ka bening kong nilai I bakadon sans pa pungut hari hot to ya kata ngimla ban ong namar ba let's say kindon ki kena ki boyo equal marks te takaraw kala ban poi kata ka sans pa prapo hari mentali kala po hari hendrus pas ko arun te nak ka pattern ba ka kendon ba pipi la pun kanyi ma pi te kumnu pila ban ong ba kamdon kanu ka kalong transparent kata ka jing yalle yakani ka immense examination ni ong ba kani boro kalong tingten but kum kaseng ni dawa kawe ba kamdi ke jing bakla jung khna ki bun ki khna ki ba pass kene ke examination kade ba ki kila pel jing mud kila record mir bat sngi ba kila ban pass kene examination hende kade jing torti jong ka MPSC ba ka long kum ni kumbang I munta kata kade ka mat ka benikong bengi ko apan pensko halor ka MCS ba ngi dawa ba ki ban pelat ki marks ba ka ju por dang lada kimla ban bicai ba ngi dawa ru kan di ban don ka independent inquiry halor kan ki benta kabal arpat habang ibat ka MPS examination ka ba advertisement handu arsa khandai ngi iba hadin bal adab ki procedures pro ki prelims ki mains but ki physical test ngi iba nam ta ka personal interview kat kumba ka jinglat post ka de khanyu tli ki post ki balat te kat kumba kendon ba ka buka MPSC halor ka ni ka MPS pat ka de ka ratio ka de ba ki khna ki ba lech ka personal interview kat kum ka vacant post ki de mun de namar ki khanyu li ki post ki ban don minimum kum sapwa na supply ngut ki ban ban cha khot ka personal interview hanni rung I bagi khot personal interview tang arpunyong te isi ki ja as ki ki khatsan kan rung namar kat kum ko jing stu jungi ha main examination hi kam judon ka ka ceiling jo ki marks ne kam judon ka cut off marks ne ka passing marks henry ki jet bi ki tu ki top kat kum ka vacant post ki jet kat kum ka ratio bakil abu but kitu ki bawan khmat ki ban jit ki te kumnu ki jit ar punyung kata ro ka di ka we ka jikli bangi himla unstu te haka MCS ngi ba ki penbun na ai ka ratio ka bakidon ha MPS par bingi puduna kini ki boro kilong ki ba bakla ba kabalai kalong naka RC nilai lengi la bu reminder ha kadika ha bakal de bakani ka post yang statistical officer habang iba don ta ka we ka post kata ka post kadi jong kasijentia kategori hende ha por mi result pat ki pin pass ya arno we na kasijentia pat we na garo kategori tek nei kata ka extra post kami na kalian ki MPSC hatu sing bingi kare kata ki ong ba kadon ka requisition hende ngi ong ba kishimi iya kata ba kadon ha official website jo ki MPSC kam shimdon I kamta te kumnu pila apchu thung extra way klam da perla jak advertisement na market kum ka advertisement don kanika post kaditang ta kasijentia tikini gidi kimat kiba ni bu kimat jingdawa bagi bu khmat ka khmat chairman jo MPSC but ni ai por sabra kentai uban penchai kini boro but lada umla ban penchai tingi kum ka senghi inshim la ka jong senjaman ada ka penting Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishab plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya